Habawan ki jingeh haka jingem jong pi. Hawa pi kendu ke jingeh hai ngasam jong pi. U jisu ong yang ngai pi. Kum ki banget ki jeng u ong yangi wat sheptieng. Naba udap kular uang ba. Mo ukeng uba don ringkat lem bat pi bat ngah. Sengap ngan pulih ke ketin ke jong belai. Ya pulih lang bat ngah ke ke por. Naik gospel jong u Marcos sau lenong dekat ke ba sau po. U jisu ong kum ni. Ulo ong te haki. Balai pilong ki ba sheptieng kata-kata. Kumno bam pimpat don ka jingeh. Kini u jisu keren haki banget. Kini kintin bau jisu keren haki senran ke jong. Ki senran ke jong belai. Men ba ke don hajrong ling. Haringkat baru jisu. Wan ke eryong. Lapen ki ekaling. Ka duriau kala ki palo. Kala kurmar jingot. Bat kala wan ka jing sheptieng haki. Kata ka jing sheptieng jeng ki kalong ba ladang ngam kaling kini yap no. Kata ka jing siang kurmar jingmot jeng ki. Kata ka dei kata kalong ke bagawan haki kata ka jing sheptieng. Ki kersew yo jisu. U jisu yo tia ong ka Bible. Hare kamde ba u jisu yo tia. Namar u jisu u yit yake. U tenjuk yake. Hadu katno baki don ka jingeh. Hadu katno baki long ki ba shulur. Hadu katno kita kilong ki breu. Lana kita ki breu ki ba ngek ki jung ki ba syangya hau. Klam da ka jing sheptieng. U tunjuk yake hadu katno kilong kita ki bangek. Hau klam ka jing sheptieng. U try yo i. Henry kum ki breu ki senran ke jong try ba play. Ki sheptieng ki kersiw yo try kang. Kerat kino. Mem sut nyao. Ngin yap no hang ni. U try ki ong iki. Balai pi sheptieng. Balai pi sheptieng. Hato pimdon kata ka jingeh. Balai bu jisu ong balai pi sheptieng. Balai bu jisu ong pimdon ka jingeh. Kadau kalong bau uang mau keng. Utrai jeng ke beneng. Utrai jeng ke kandel. Udon haka senda ka jingem jongki. Udon ringkat batki. Udon ringkat batki. Dede kadau ong belai. Balai pi sheptieng. Balai pimdon ka jingeh. Haba u jisu don batni. Haba nginget yo jisu. Kau mut bau jisu ang ngimde ban sheptieng. Bagi don kata ka do anot ke ba syangya. Bat ke ba klam sheptieng. Kata ong jisu yang ni. Ke ba mut ba. Hangi mentaki banget yo jisu. Ladangi kendu ke jingeh aka jingem jongi. Ladangi mat ke jingeh aka ingka sam jongi. Ladangi don aka jingele. O jisu ong ini ba ngimde ban sheptieng ye kita. Ngimde ban sheptieng kita. Namar ka don ka khti badan bor ka jong belai. Namar ki khmat ki ba bha ki ba khmat ki ba dap ka jingit ke jong belai. Ki tan shine syaka ke khon ki ba it ki ba suspa ke jong belai. Ka khti ke badan bor ka jungu ka kersan ya pi. Kita beniang ke jungu keduk ia la ki jong. Kat kata ka jingkular jong belai belai ong nomye konsulat ya pi. Kata ka jing ong ka jong belai. Kata ka jing keren ka jong try. Tengah kentu ya pi barok ki para banget be. Ki kon ki ba suspa ke jong belai. Ki ba it ke jong belai. Ladangi mat ke jing ladangi kendu ke jing ladangi don ka jing ka jingem ka jong pi mat ka jing u belai ong yangi ngem ban sheptieng. Ngem ban sheptieng. Namar utau ba kham krau. Utau ba krau. Uba don ringkat ka jingem jonge. Utau ba krau. Udona senda jonga jong pi. Utau ba krau. Ude u kapten jonga jong pi. Ubayat aswa jonga jong pi. Ngem ban sheptieng. Kum ki banget ke jong ubelai. Kum ki banget ke jong jisu. Ka do not jongi. Kelong ke bas kam. Kata ke bas kam. Ke bas kam klem da artatin. Ke bas klem sheptieng. Kata ke do not ke banget au jisu. Klem da artatin. Klem da sheptieng. Kan long ke bas kam. Ko nganget au no belai ba kraubor. Ubelai ba danbor. Nganam sheptieng. Hapdeng jong ke jing what sheptieng. U jisu. U don. Saka jing jonga. Ka jong pi. Unome konsuat ya pi. Kawai kan mau ku para bangai bihat. Hau pi mat ka jing Ladangi kendu ka jing Omde bangin pano belai. Kamde bangin pano belai. Ablay. Belai ini ka jing
Abalay, pelat ini ke jing em. Ngin panu blay kene kawai ngakwa ban ong pikom ne. Panu blay kene kawai ong ablay. Ay nga ka jing start. Ay nga ka jing syampang. Ay nga ka bor. Kumno bangan yeng ban yale persya. Yeki buithap jong syaitan. Kumno bangan yeng ban yale persya. Yeki jing buithap jong syaitan. Kumno bangan yeng atrai ban yale ini ke jing try nga kermen daga daga donut ke baskan banga don ke jing kermen ke baskan ngan jot ini ke jinge daga jing pun shake board ke jome daga jingalam jome daga jing kersan ke jome daga jing don ringkat ke jome daga jing kersan board ke jome nga job ke jinge try I boring nga belengan yale daga jinge ngan yale daga jinge nga ngai utrai la job baru ai pi ke jing job u ai ke jing job ngilong ki khon jaga jing job bat kermen kata habang yale shitom bat nginom du jing kermen ngin job ke jing kata ngin pano blai ka jing start ke jing sempang kumnung ngin yale ke jing bangin job ke jing tikene kalong ka khobor ngi wan ra apdeng pi sama apdeng pi how pi mat ke jing what sheptieng u jisu u don ringkat bat pi u blai ban kar khoi pi namata ka borom jing amen.